Ka jingpule na ka kita peningkong ka jingtho jingkan mau kelenong ka bahendriu ka khot iwe hadu khatlai ki khun ki siu u lebi u jershom u kohan ban u merari ki khun u kohan u amram u ishar u hebron bad u usil ki khun u amram u Aaron u Moses bad ka Miriam ki khun u Aaron u Nadab u Abihu, u Eliasar, bad u Ithamar, u Eliasar, u lalong ukpa jong u Pinehas jong u Abishwa jong u Buki jong u Usi jong u Serahia jong u Merayot jong u Amaria jong u Ahitub jong u Zadok jong u Ahimas jong u Azaria jong u Johanan bad u Johanan jong u Azaria dei une u bala shakri kum ulingdo ha ka temple ba u Solomon ulatei ha Jerusalem u Azaria u lalong ukpa u Amaria jong u Ahitub jong u Zadok jong u Shalom jong u Hilkia jong u Azaria ka ktien jong u Trai kasam kandai ka khot iwe hadu lai san khat san bad khat tra ngan aingu ya utrai da ka do nu jonga baro ngan pen bana ya ki kampla ba me lale ngan shat kmen da ka jingsmo bha hame ngan ya ro ya me ko ba hakli tam haba mela wan pau kila phai din ki nong shun jonga kila jentun ban ki layam mela ken hien ya ki jait benriu mela pendu ya ki riu bamman mela pendam ya ka kerteng jongki junom la junam ki gentle ki la ha ka liulem ba ki lati ha ka jar ba ki la riam ki la ngat la ka jan om klen ya ki bakerdu ka jinkermen jongki pado kan om yap junam ka gospel kat kum Lukas ka nong ba arpo ka dukhat arpo hinyo hadu saupo ka do kan diengot ki sadusi kilawan sha u Jesu kide ki baong don jingmi pan kila kelli yo ko nong hikai u Moses ulapta yangi kumne lada u briu u yam bat u ino katanga Henry klem khun uparajung u udei ban shim nga ya kata kariu kenthei khnang ban ai khun yala u henmen shisien la don henyong ngot shipara baningkong ulayo log ban ulaya klem khun ubabud ula shim nga ya kata ka kenthei pananta sa u balai karaja kaju habaro henyongon kila ya klem khun haga pukun katak kentheru kalayam menta hakasngi bagi bayap kimi pan kalong katanga jongno namar hinyongon kila dei tanga yaka ujisu ula jawab yaki kishenrang bad ki kenthei hagadi ka perthei ki apoi kha poiman henrei kishenrang bad ki kenthei ki badawa ban mi pan na ka jingyam bad ben im ha ka perthei bansawan kim ye poi kha kilong kum ki angel kim la ban yam kilong ki khun ublei namar ba kilong ki khun jong ka jingmi pan u Moses u pen sabun ba ki ba yam ki mi pan ha ga jintho shapang ka law banya ba me ula khot ya utrai ublei u Abraham ublei u Isaac bad ublei u Jacob kane kamon ba ulong ublei jongki ba im om jongki ba yam namar paro ki im hau don ki stad ein ki balakren
ka jubab ka badai ko nong hikai, kim shel nut kali jingli shu yau, ka gospel jong utrai.